Kah Nyotrap Youth Council West Kassil District bat ka Western Youth Federation Sengkemi kilale bani Kynduh yau Deputy Commissioner jong ka West Kassil District ba tilingwa Halor ka Jingeh jing Paidbah jong ka than ha ka baidai ba ka Jingeh ban apply ya ka Skim Pmay ne ka Skim ban yo isna yeng Hadian ka ji Kynduh kita kiseng kilai thu ba udisi uloong ba ya ka tarik ban submit omla ban penkerja namar ka ni ka Skim ka wan nak sarkar pedeng hanrei uloong pat ba ki Paidbah kila ban nang penbiang ki wei pat ki kot kisla pat sapa hadian nakalian kita kiseng kilarai bakin nangai budien halo katai ke bentah Jingeh jongki Paidbah kita hapo jong kathan hakabedi berka jing apply ya ka skim Pmay Pradhan Menteri Awas Yojana kadi ka skim kadi hakabedi ka skim bagi bayo bajna ying ya kini kibru baduk kibadan hapo jong kathan deha hakabedi begini nakalian jongi kum ki artli ki seng balang hapo jong district disgo batngi lab ba kadon ke Jingeh ye kini ki ba apply namar ba ka jing bom don ye ki kot kisla ki ba biang kham tam ha ka bidi ban adhar number adhar number ha ka ba ki ban apply ban kini yo ye kini ka skim nada kini yo ya kini yo adhar number kemot ba kini ki Paidbah kini yo ban yo ye kini ka skim kata kadi ka ba na kliang jungi kum ki artli ki seng ki wan ha badi kedu disi ha ni kapor ki Paidbah kinam du jekerman kitu ki badai ki aplikan ki ba apply kini ka skim kin apply bet bat kelas dit ke badai la syai rukan yaj bet nomor ba mla issue ban penkerja lani ban extend ya ka por nomor ba kani ka wan nang ba ka sentral pelapa na du ka sentral de ula ai jimur ro bat ula ong ba ki Paidbah kin submit be ki form walai adhar kin padyo kin saya keren kin saya penbet maki galak ban long bau yo adhar number kin sa submit pat hadir re ki form ani kini ki application form ba ki apply ka ni scheme dang submit na hak ni ha ka por ka ba labu dar sarkar ba di la syai kelas dia